Akan mas berkuit, yang tuai nak bantai Thomas Soklet, budak nak jingpang di sitom, kan sarjung i berdua nak juga jingkia, mujuruk nak bantai Ner Mary Dhar, nak bantai Markus Nongrum, dan dua yang jingjat hai bamjukut, mujuruk yang kaman sem jong iyo Anis Nongrum. Kadang tak kibah yang sem jong kibar khot kibar khat no. Siruai serang mas bukuit nomor sis ba a. Kakatengok pa badukon pada mensem bakod. Amen. Ka jing e jong try jing e Jesus Christ bad ga jing e jong blay lembat ga jing slok jong mensem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Kohan men ko para hakmat blay unong bu unong tau ubari ubasumar ubapendap ubapenbiang ubaibor bad bekersan yangi tokan menta kesengi ngen IT yala dehu telitelan ngi IT ya baro kikam kibangin sale lane kibangin sashimti ha kane kesengi ai balang ba kejung don rangkat kejung u ngila ban pendap yakin kikam baro da kejung bar kejung isne kejung u ai kat kibangile menta kesengi kawan ra keburam kanam ya u Kohan men ko para hagan ag step kat bangi dapon kre yala de ban peniang yu jisu haka eucharis bat lang ba ketin ke bau kuran hangi token menta ngin kubur bangi long kinong pop hakmat jungu kenang bamangi ngin long sisa kita ki bru ki babit dor ban sim benta hagan ag jung maya ke bakoj ngapla how blay badan bor baro badapi kohan men ko para Bang pop sebun da kejeng perkat da kiten da kekam da kejeng leklet da kejeng le palat jonga da kejeng le palat jonga da kejeng le palat bakrau jonga namar kata ngakarpad ya kamaria bekod kabaya sa kate sati ya ka ngel bad kirukod badapi kohan men ko para banduwai na kebenta jonga how try oblay jongi Ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajung bom cukut. Amen. Try can run go blaze yangi. Try can run go blaze yangi. Restore go great.
Hakanai kemas kebekut nginang yai duai na kebenta kain kesem jong I aido hun thong ni red bat I hanbat dekar rangkat bat sangut kikun kikti ai baki ing kesem jungi kendan haka jing ri ke jing da ke jung blai bat haka jing ngeu kerpang na kebenta I hanbat dekar ban yo I ke jing koit ke jing khia akal yang kemat bat kemen sem ngidu wairu na kebenta I IB Morris Marwen barke ba inyo ya ka jing koit ke jing kia kam tame ba dan menta ha ka jing pang ka jing bomla ban ring men sem ai botrai un ai ke jing koit ngiduai na ka benta I Evangelica Marwen ba ma iru inyo ya ka jing koit ke jing kia kam tame ba in la ban kala ga bomot sha ka jing em ka babaha ngiduai na ka benta I Karnas Marwen ba yo mat menen kasngi ya kan jung accident ngiduai kerpang na ka benta jung I ba ma iru lengba ka bor ka jung blai in yo ya ka jing koit ka jing khia kam tame ben light na kita ka jing skusi kam tame na ka jing sapoi Koblei ba isnei to ai ba ya kata kabangira ke ha gejing le niam paska ngin syam ba kasaiso na kabanta jungi haman la ka ayom dautra jungi Jesu Christ ukun jungme ubi imbat basan sha rengkat ban me ha gejing long ka wei jong man sem ba khoj ublei junom la junom Amen. Kajing pelin ki kam jong ki apostol. Endang ilakio de kaling netros. Ngalalit bet shadu sama tersia. Pat hakasngi ka babot pat shani polis. Pat nang ta shadu Filipi. Kanong ba pakungsan jong ka ilaka Misa Donia. Bat kasnong buhay jong ki Roman. Ngilasa kato katnis ngi hakani kanong ba. Bat kasngi sabat. Ngilami syabar ka kedop. Syarut wa. Ha kabangi lamot dur bakadon ke jaka duai bat ngila syong bat layak keren bat kikentei kibalaya lum lang hangta kawe na gitu kibalas ngap yangi kalalong kabreu kabakerteng kalidia kabana kanong ba Tiatira kanong di jan sauptu kabalalong kanong mane ya ublay utrai ulapli ya kadot not jongka ban syak skor ya kaba Paulus ulakren bat endala penbaptis ya ka bat ya kaying kesem jongka kala kerpat yangi kaong lada pinyau yanga kum kabangit scam ha utrai towan haying jonga bat tosa bat kayai ban yangi bansa kaktin jong utrai Ngisang ya ublay. Sam chispa sau pu kendai nomor praspa inyo puwe. Long time
utrai dan rengkat bat pi kai jing pule na ka gospel bakoi kat kum u Yohanes kaburam hame utrai ha kata kapor u Jisul ong hala kisenran haba unong pengen uwan yau ba ngan pa sapi nauk pa umensim jong ga jing shisha ubami nauk pa un sayeng sakhi yanga ban mapiro pinlong gisakhi namar piladan bat nga nadu kabasdang ngalayatu yagane happy knang ba pin om tut kin tajapi nagi sinakok dasisha kan poi kapor bakat uba penyap yapi untarai ba penan borom yoblei bat kin le yakane namar kim sam laitu yakpa lemne yanga henry ngalayatu yakine ki e happy ba haba kata kapor jongki kan poi pindup kan mau ba ngalayatu yapi sapang jongki ka gospel jong utrai ka jingero yame ko kres ko hanmen ko para kajing hikai ke bangio lengba ke ketin ke jong ublei menta ke sngi ha ke jing pule ke banangkong na ki kam jong ki apostol kalanong ke bakat riu kalain khatwei hadu khatsan bat na ke gospel jong Yohanes ke bakat kalain lenong ke bakatsan kalain arpen riu nang cha pade ka lenong ke bakat han riu ha kine ki jing pule bratali ngios ngeu bat kadai ke basisha ke ba ke ba jia ha ke jing im ka junga ke jing pi ke ba man lakas ngi ladangi long ki breu ki ba pediang yo blei ladangi long ki breu ki ba snap yo blei ladangi dong ki breu ki ba kloi ba naiti yo blei kine ki ba ngios ngeu ha ke jing pule ke banangkong bat na gospel kinwan jia ha ke jing im jonga ba jong pi ha ke jing pule ke banangkong nagi kam jong ki apostol ngios ngeu kat ba ki apostol jong Jisu ki poi ha kajaka ke bakol ka Filipi u Paulus bakoj Ukraine sapang u try Jisu ha gitu ki basngap yu kat ba Paulus udang kren sapang u Jisu don ko wei ke kentei ke basngap yu kajing ngap jongka kasngap danu gadanut nadu kamansim jongka kai tilut yalade haba kasngap ya ketin ke bau Paulus Ukraine kata ke kentei ke dei ke Lydia bat kajing ngap jongka ya ke ke bau Paulus Ukraine ngiyo i ba kadon kata ke jingkwa ban pediang yau Jisu ha ke jing im jongka bat ka pediang sisa yau Jisu ha ke jing im ke jongka bat ka pen sisa ba kumnu ka pediang yau Jisu ha ke jing im jongka da ke ba ki khot ya ki apostol kerpang yau Paulus ban leisa ha ke ying jongka kane kawanjia ha ke jing im ka junga ke jung pi ko hanmen ko para ladangi long kita ki breu ki bapli yala ka jong ka danut ki bapli yala ka jong kamansim ki bapli yala ka jong ka jing snuto ladangi plilut tli telan yala de ban sngap ya ka sur ka jong blai ya ka ke bau blai Ukraine hanga bar pi ngin sala ban priang yu ha ka jing im ka jungi bat kan mau lada ka ktin ka jong blai kala song ne rangkat ban ngi omdon bala ban sim ya ka taktin ka ba ublai ulakren hangi bat ladangi la priang sisa yau Jisu leng ba ka ktin ka ba Ukraine ngiyos ngopat na gospel ha ka ba Jisu Ukraine sha yang abadi pi kan mau ha ba pila priang yau Jisu kum kita ki khun ki jungu kum kita ki breu ki banget yau Jisu ki ba priang ya ke jing hikai ke jungu ki ba kloi ban but ya ke ba ulah hikai ki ba kloi ban im ya ke jing im ke ba u Jisu ang klampep pin sayamat ya ke jing ba ra kho ya ke jing im ka prathai kan sakanta je pi ka prathai ka saban bai je pi baro ki breu kin sa prasang ban pentron ya ka jing im ba de ka jing ke jong pi han rai kan mau ladange pdia
Hanrei ladangi long kita ki breu ki bala pediang yo Jisu haka jeng em ge jungi. Ladangi lalong sisa kita ki breu ki bala sngap ya ka sur ka bautrai kuran lengba ka tin jungu kumba ka ne ka lidia ka le ngin sayo pediang ya ka bor jong men sem ba khoj haka jeng em ge jungi. Bat habangi ladon ka tin ge jong utrai ya ka jeng em jungi. Bat habangi ladon ya ka bor jong men sem ba khoj haka jeng em ge jungi ko hanmen ko para baro azali kine kila shong tan rai hangi. Bat omdon bala keng ban pentot omdon bala keng ban pentlot lada ban pentroin ya kane ka jingej bat ka jingej ka jing sekri jungi yau Jisu namar u Jisu dalade wong ngin sayos nge wakine kisngi ke babot kamtame ha kisngi ke ba u Jisu unkiu shabne wong ba wat kuslai ngangan don rengkat bat pi hadu bawai no ka pertei ban ngi i bau Jisu pensisa susu ya kane ka jing don rengkat ka jing u kamta me haba ka ktin ka jing u ka don rengkat bangi habangi ladon ka bor jung mensim bukoj bangi ngiyo i ka bau Jisu ang ha ka gospel jung Matius kalanong ka bakhalai wong ba haba ki kem ya pi haba ki ra ya pi hakmat ki nong bishar wat kuslai ya ke eg ba pikran wat kuslai kumno pin ong kumno pin jubab ya ki henrei ka bor jung mensim bukoj ka wan happy bat kren kat ka ba ka bor jong man sem ba ko ka ktin ka jong blai ka ong bat ka hikaya pi kane shisha ko hanmen ko para kawan jia hanga ba dai pi lada mangi ngi pediang ya ka ktin ka jong blai ha ka jing em jungi lada mangi ngi pediang ban ngi sem ya ka bor jong man sem ba ko ha ka jing em jungi den mata garau manta kasngi u Jisu lasdang pat pan kre yang abade pi na ka banta kasngi krau jong ka balang jungi kasngi pentakas ka bamangama pi ngin sayop pediang hakur kom ka bukerpang ya ka bor jong men semba khoj den mata garau to ken menta ngin sedang pat pan kre yalade da ka ba ngi puli ya ka ktin ka jong blai da ka bangi ngap ya ka ktin puson ka jong blai man kasngi ha ka jong em ka jungi ban nginang pan su ken ka bor jong men semba khoj baka bor jung men sim khoj unang pan scam unang pan sle yang abade pi khnang bangila banlong kita kisaki hasatlak ka prathei namar ba ngingej namar ba ngiej namar ba ngilong kisakri jong blai kabrep kikmat jajar mata nginduai bangin IT lade how try Jisu ubala keren yangi ubala pasiau yangi bala ayangi men sim khoj and yo Jesus Christ. Amen. Trong ngin pala la ke jong ke jengeng ngangej au lei pa badan bor baro unong tau ke beneng bat ke kendau dau Jesus Christ kun ba mare jengu utrai jungi ya balapon man sem bakoj ya balakana kamaria te sati Ya wasa bene po Pontius Pilatus lasanar panayu layap bala tebu layar sebayap ajas ngi kebalai lami pat ke bayap ulaki usabneng usong sukaman oblay pa badan bor baro nang trawan pat ban bisar ke emet ke bayap nangay dahaw man sim bakoj akabalang kasalek bakoj agajing selok kerekoj agajing map ekipok agajing mi pat kado pat agajing embom jukod amen. Membalai spa repusa.
Toduai ko para bagi jingknya junga ba jungpi kan long mapenyang hunak madu bleu kupa badan bor baro. To try priang jing nya di jong pi na ka bata ka jing ro ka buro ma ka teng jong u Kajing mantoy ngi bat balang bako jungu baro ko wei. To pediang ko try ngi kerpat ya ke jing trua jong kabalang jong me kabarisak men bat kumba mela ai haka ya kadau jong kat kane ke jing men kumtaru to ai uso jong ke jing men bom jukut dau kris utrai jongi amen. Utrai udon rangkat bat pi token tu wila ki danod Tongin ay nguyo try blay jungi. Da shisha kalong basong hog bat kabade kadai ti jungi bat ka jing panem yangi. Hakipor baro banyero yeme ko konrad and ray kamtam ha kane kapor. Banyero pandon borom susu yeme. Naba yu kris kunlang brot paska jungi lakinya. Namar da kabau turwa yala ka jong kamet. Wala panpura ya ka jingnya barem. Ha ka jing shisha jong kading pna bat da ka ba IT yalade hakikti jong me na ka banta ka jing pen em yangi ula pen I yalade baulong uleng do kaduan badu kunang brod jong ka jingknya namar kata haba ladap miar da ka jingmen paska ka perthai baro ka wei ka risa da ka jingyaro yame ki bor benengru bat ki kan ho nangal ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka burom jong me bat ki apan bana klem sange Da shisha melong bukhoy ko try ka tamay jong ka jingkuj baro. Namar ka ta ngi kerpat yami. To pen kuj pen kentang ya kine ka jing turwa jongi. Dag bapa yamat sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utray jongi uji sukris. Hakapor baladino yu badala kamon snyoba. Ula pediang ya ka jing syashitom. Ula shimyukpu. Bat kebaingu yami. Ula kedia yu badul ayah la kesendran u ong. To shim batabam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet changa ya kaban IT na kabanta chong pi. Ha kejukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badagwaingu biang yame ulai hala kesendran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai batbom jukut ya kebaen penmi na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta kejeng map kipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin Bangi pamyu ne ukbu Bangi dia kani
Namar kata ngi bapan menta ya kajing yapat kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotrai yok pu jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jong me bad ban sakri yame dag bas ngret ngi karpat yame bangi ki bayo banta kamet bat kasna mo kres ngi long ki ba lapanyet le ka wei daw man sem bakoj tokan mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatala kapertei bato penjanaya ka ha gajing ej rangkat badu pop lio ukpa bu ko jengi uwal bad marwen u bishop jengi ka kan hun ki bishop bad baro kiling do tokan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kan thei ki baliathia dak bakerman ya gajing me pat bad ya baro ki bal klad no agajing isnei jong me to pnyang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi karpat ya me barangkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai jesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapan snu bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat begini ro bat pandan buram ya me daw khon jong me u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jingi long kawei jongmen sembakut baro ka borom berge jingi ro jinam la jinam amen. Kumlah kum yang ngi dau nong panem bat kumlah hikai ngi dektin blai ngi nud banong ko pa jingi ba habeneng kalong ka bakut ya kerteng jongme kalong kamon jungme hag kendau kemba habneng ta yangi mata ga jungbam jungi keba hala kasngi batama yangi kerengkang jungi kumbang yogi ma bi ke beles new yangi badwad yalam yangi sha ga jung pensoi 100 penlaj yangi na kebas new to penlaj yangi ngi kerpat ko try na ga jung snew baro ha ga jung sbon jungme try jing sok jing sanya kisngi jungi khanang ba da ka jingi rap ka jing isnei jume ngin lai barabo na ka pop bangin yo jingi da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya ka jing kerman bakhoj bat ka jing wan pat jong nong pnim jingi uji sukres jume kalong ram jinam la jinam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jingsuk jonga nga ayapi wat pe yaki pop jongi hanro yaki jinge jong kabalang jongme badha ka jingsbun jongme to ai haka yaki jingsuk bat ka jinge tali ka wei kat kum kamon jongme mame ubi matbasan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kanan barabor rengkat bat pi to ngini trwa yakada ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat pi jingsuk Hakmi kun long brod jong blay hakmi bakino yaki pop jong ka partay suk yangi balasakot shakan ay kajeng kawai jong ukun long brod ko kan rat kam shong hok baman rung po kayeng jenga hanray shong tang nakatin kaman sem jenga kan sakya i kamat bat kasnam kris kan ribat kinyalam hingi shaka jeng embom jukut amen.
Jisu bi Syah hajar ngwe nag banta kena kapor kebukut kapor kebekentang kepamal yangi kebamehi dalade melawan bandrung hagadanut akabansim hagajinglong do hagajinglong snam kajinglong breu bapura jungi ni ladan ni ayalong kawe rangkat ban me lengba kayu koris bekoj dan matagdaw ngenang karpat kanya me ku Jisu bi menang ai boring kamta me akan agasngi bangin ang la susu ban ngap ya ketin kecung me bangilaban penraham ya ka bor jong man simba khoi jong me hangi iwe paiwe khnang ba mangi ngela pansha ya kita gijing sha sitam nag banta ka jingej bar ka jing sikri ka jing ya me tang namar bangilong kinabot ko jume ko try ai boring kain bangilaban pha ya la ka jong ka jing em lang ba kap tin ka jume
lengba kajing ai bor jong mensim jong me inang buak kema jong me ko trai na gebenta ke perthai barok away kajing suk kajongka na gebenta gi bapang ge basitam makin yo kajing koi kajing khia na gebenta ki baduk ki bakerdu na gebenta kajing kala ke bamod jong kinang pop bana gebenta jong iwe pai we ro hagana kesngi bangila banang ai sakhi me lengba kajing em babha jongi da kajing kramen ko hanmen ko parato kan mentang duwai ya kana kajing duwai lekmen jubilee kok pau bahabneng to ai ba kajing e bamel ai hangi au kun jong me Jesus Christ o hanmen jongi bat kathaliding jong kajing e bon kan kalang hagidano jongi dauman sim jong me kan kersubyang hangi ya kajing kramen bala kerku nag banta kajing wan kahima jong me to ai ba kajing e jong me kan kaladur yang i sha kanong lur lang kha bom ju song thaj ban bet ke sambai jong ka gospel to ai ba kito ke sambai kan pen kaladur na sapo kajing long ke prathai mariang barok away ha kajing kmelenti batikana ya ke benang batamai bat ke prathai batamai banda ya ki bo jong upaman laweng no kaburam jong me kan tan shan junam ai ba kajing e jong jubilee kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ka jingkerman ya ka jingang nut ba kitia jikan shell happening ai ba kata ka ju ka jing e kan pan priang yonong suspa jongi hasatla ka pertei shame ko blai jongi bala kurku junam kalong ko buram ber ka jingero junam kok pa jongi ba happening kalong ka bakhoj ya kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendau kumba habneng ta yangi mata ka jong bam jongi ka ba hala ka sngi batama yangi kerangkang jongi kumbang rogi ma bi ka bales ne yangi padwat yalam yangi sa ka jong pensoi hanre de panla yangi nak basne amen kublai kumaria ka badam de ka jong ai kerkuya pa na pedeng kentei bala kerkuya sok po jong pa jisu Komaria bakho yok me jong blai to duai na benta jingi kanong pop menta badak por ke jingi ap ke jingi amen kaburam au pa badak kon pada mensem bakho Lachinam amen to ngin ya duai topek da kajing spoon yau pai chung me ko try ngi karpat bato ai ba kitu ya kiba melamon ban pentamai da kajing me ya bom jukut kinyo ya kajing mi pan sha kajing bom yap shu jong ka do balamang na kabanta ka buram daw try jungi u Jesus Christ amen utray dan rain card but p ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badukun badman sem bakoy amen kilay suk kamas kalawai isang mo ya ublay mabal spotlight Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, Jesus, Lord, I can sing Calvary, hallelujah. Amen.